Ka IB jong katanat PWD kebadan hapo kasinong Aradonga West Kasil Siswik kalajot rathai bat syai kongreng haki bor beripet. Ya kani lalap da kaseng Federation of Khasi Jaintia and Garo People FKJGP Aradonga Area Unit hak jinet jurep jong kaseng benta kasengi ya kate ka IB. U Presiden ke FKJGP usamla trailing di Shira ulong bakate ka IB jong ke PWD kalajot rathai bat kamlong shu ban penokam namar la shu kongreng klem da don bapet ne sumar ban penbha. Shu ulong ru bakajingjot jong kate IB kalabu jing yaki ofsa sarkar hapaki wan site ke jaka komta na kalyang jong kaseng ka kintu ya ka sarkar bat ki bor badipet bakin simkhia bat maromat bansina pen bhano ya kate ka IB kom ka FPGP Aradonga unit paro gi member chungi ngi lawan page yani ka PWD IB badon hapo Aradonga ka jingwan page chungi ya kane ka PWD kalong ka jingut chungki page ba bat sa hapo ka sinong paro gi thain hane Aradonga haka jingwan pe chungi la labro ya ka jingjot kani ka PWD IB naduki samba naduki hapo la pilot ki yet la pilot nadong sedong ba jing penon kam hapo ka PWD IB te hajing pe chungi ya ne ka PWD ndon ru ke kowero sekitar la ne no pe ya ne ka PWD IB te hawi kliang ru ki pe pa ki mat ya ka jing namar ba jing teng ki wan ki officer nangnu kamyo ya ka jakasa nane jakathia jakadam te ni dang perkhat ni dang kermen ba kane ka jingdon kane ka PWD IB ka yo wan penon kam ne ka PWD ndrai entas ngin ni lawan pe ya ne ki PWD IB pat ni lalap ya ka jingjot jingpara ya ne ka PWD IB te nakliang jungi kum kiseng FKJP Aradonga unit ngi kerpat ya ka sarkar jila ki bor ka bahlor kum sar presiden kusum PWD minister kenang ban leno ya ka penon kam pan sinano pan maramam no ya ka nika PWD IB kenang ban yo penon kam no yo pen phano ya ka nika PWD IB pedon hapo Aradonga te nak liang jungi tang katahi ngi kerpat jur pan maramot no kham kloi ya nika PWD IB